mas Bakhuid Hinduai na versi Chathai pimensim jong Trolokianat tatus Changmai Bibianak Siar Maukiu Harold Tabor Maukiu Hubert Rangit Maukiu Peter Glenn Shulai Dua nakabenta singkwe cingkia jong dalan na Mika Purpa pada mentah hospital ICU nakabenta kamas ayu nakabenta di kondonal Seryo Sosyang bila yuk biang mata kamet Bakhuid ke Bakhiat nakabenta yang kesem jong ikil buat karbani buat dari simli berikutui nakabenta Bakhuid cingkia nakabenta Arkadius Kardosau ba iru indubio ya kecing Bakhuid cingkia nakashkor jong i Wine about life spa, life usah. Kakatengok pa badukon badumansem Bakhuid amen ka jingai jong trai jingi Jesus Christ bad ka jingi jong oblay lambat ka jingi selok jong omansem Bakhuid kinan rengkat bad pi baro kohan men ko para ha u Jesus Christ menta ka Sngi kadai ka Sngi Thohdieng berengkong jong ubnai Agus Tahakan eka Sngi ke bangis dang yang na benai ngenai ti lade hau trai blai ubalari ubala sumar ubala pej ubala khmi ubala pendap ubala penbiang ya baro ke jing don kam jungi ha kine ki benai ki bala dap kerpang ngila light na ke jing ma na ke jing pang na ke jing stom na ke jing ma na ke jing mansau baro si benai jung benai Julai Te habang isdang yaw na benay ngin IT kay nila day hau try kenang bamangi inang la susu ban le khamha ha ke jing em jingi ban ya ka bang la le hai kine ki benay ki baladep Te habang yang mentak mat keduan kedupat ka jung blay ngin puson ban ngin pet ngin khmi ya la ka jong ke jing em bang ngitip balang ba ki pop ke jingi lang ba ki lat ke let ke jingi lang ba ke jing mut ke jing perkhat lang ba ki ktien ki kam ke jingi ngi pensusi yo blai ban ngi phet ngai na ga jing e ke jing u der mat ka daw ha kan khlemat ngin phai da ga jing sngiu ret pe jungi hakmat utrai ban ngi pan map ken na ga banta ki pop ki sang ge jungi ai bo trai un map un sa ki pop jungi khnang ba mangi ngi long kita ki breu ba bidor ban pediang yo trai ha ga jing em ga jungi bat bangin yo pediang kerhai ya kita ge jing e ge jing kerkhu ge jing u nga pla hau blai badan bor baro badepi kohan men kopara bangalale pop shibun da gijing perkat da giktin da gikam da gijing leklet da gijing le palat junga da gijing le palat junga da gijing le palat bakra we junga damar kata ngakarpa dia kamaria Bakhuid kabaya isa katai sati ya ke angel bat kirukhuid badepi kohan men kopara Manduai na kebenta junga ha utra ublay jungi ublay badan bor baro nisnay yangi madalama biki pop jungi unyalam yangi sha ka jung embom chukut amen Kendrat ko blay isnay yangi try kendrat ko blay isnay yangi Jangi
long in ya duai Koblei me bapan mi barabor hakabalang jong me ya kinong muna batmai jong ki hok kisot to ai hangi bangin but hop ya kidinjat jong Bishop Alphonsus Ligori Bakhuid hakajing sidraham nagabanta kimensem knang bamangiro nginyo ya kabainong kaba kum ka jong u habneng daw try jong yu Jesus Christ kon jong me ube emat basan sha rainkat bad me hagajing long ka way jong mensem Bakhuid ublay junam la junam amen Kajing pulih nak kitab lebih kitas. Utrai ula ong homoses. Kini kilong kijing kawai niam belabu ya jong utrai. Kijing alang Bakhuid ya kiba pidei ban penbena hakata kapor belabu ya yaki. Hau benai baningkong hakasngi bakasau jong benai hakapor janmit. Kadai kapas kha jong utrai. Para kasngi bakasan jong uju ubnai kadai gajing kawai niam jong pu kremtiat hau trai. Henyau sngi ganti pidai ban bam yok pu kremtiat. Hakasngi kabaning kong pindan gajing yalang kabakhuid. Pimdai ban tre jintre ei kabakya. Hendrai pidai ban trua gajing knya thang hau trai henyau sngi. Hakasngi kabah henyau pat kan don kajing yalang Bakhuid pimdai bantrai kan no kajing trai kabakya teu trai lo ong homoses to ong kumne hakipad Israel enda pipoi hakari kabangan ayapi pat pin lomyo so jongka pidai banwan ra ya kasong na uso ningkong jong kajing o jong pi hauleng do maupat unkawe yaka kasong hakmat utrai. Kenang ba endu priang sengobhaya pi. Hakasngi ka bahadin kasabat ulengdo unsakawe yaka. Te pinyau nadu kasngi ka bahadin kasabat. Nadu kasngi papiwan ra ya kasong jong kajing terwa kawe. Dei bandon nyau Taïew pura. Da kabanyau sanpo sngi hadu kasngi ka babut. Hadin kasabat bahnyau. Hang ta pinwan kajing terwa jinbam da ukeu batmai hautrai. Hakasni kabashipau jong une ubnai ubahnyau. Kadai kasni kajing penbiang. Kan long nakabanta jong pi kapor jong kajing yalang Bakhuid bat kadai bat pidai ban pensito melade bat banterwai kajing kenya thang hau trai. Hakasni ka bakatsan jong uneu benai ubah nyau bat nyau sngi nanter kan long kajing kawai niam jong kijing trap hau trai. Hakasni ka baningkong kan don kajing yalang Bakhuid pimdai bantrai kajing trai bakya. Nyau sngi kente pidai banterwa kijing kenya thang hau trai. Hakasni ka bapra pidai ban penlong kajing yalang Bakhuid bat banterwa kajing kenya thang hau trai kadai kajing yalang bakrau pimdai bantrai kajing trai bakya kini kajing long kajing kawai niam balabu ya jong trai yaki ba pidai ban penbena ba kum kipor jong kajing yalang Bakhuid na kabanta banterwa hau trai ya kajing kenya bada kajing terwa thang ba kajing terwa ban jinbam ya kajing kenya bat kajing kenya jing suj kawai pa kawai hala kasni kakten jong trai Right antiphon baar kat way drill but spoke kat way
Utrai don rain card but P. Kajing pole na gospel Bakhuid kat kum Matthews. Kabrom hame kutrai. Hakata kapor habau Jisu la late sakashnong la jong. Ulahika yaki ha kasin kok jongki. Hadu ba kilay snow lengo. Bat kilayong. Nang no uneu brew layo kat kane ka jingstat. Bat kabor banle kat kine kikam ba. Hato une umde ukon jong umis reading. Hato kakmi jungu kamde kabakerteng kamaria. Bat hato kibashipara badu kimde u Jacob u Joseph u Simon badu Judas. Hato kipara kente jungu baro kimshong kimsa lang batngi. Te nang no ne breu uyo ya kane baro. Bat kumta kilas ngeu thot ya u. Hanreu Jisu long haki unong yatulupa uyo brom keleng saudong lait tang hasnong la jong.
bad haki ying kisam jong u hi bad sham le bun ki kamba hangta namar ka jing bom nge jong ki ka gospel jong utrai ka jing ro yame ku Chris ko hanmen ko para menta ka Sngi haka gospel ngiyui sakaway pat ka jing sisha ka ba u Jisu u yomat ha ka jing em ka jungu bar kumjuru kane kade ka jing sisha ka ba mangi kinong bud lane ki banget ki bait bat ki basakri u Jisu ngin sa yomat ha ka jing em ka jungi dai mata ka daw ha bangi yomat ya ka ei kine ka jing sisha ka ba nginsa ya kran na plujumut ha kana ka step ngimdai bandu jingkremen lane ngimdai ban kanran den ban nang yai it yo try ban nang ya shakri yo ke e ka ta ka jing shisha ka bang yos ngau ka ne ka jing shisha ka dai ka jing sha kan taj ka jing sha ban ben ka jing sha kan no ka jing sha kan tho ka ne ka dai ka ba shisha ka ba ngiyo mat ha ka jing em jungi kom ki kristan dai mata ka daw ngimdai ban sngau lengo ngimdai ban sngau dukha ne ban du jingkermen ne ban kan randen namar wado try ublay jungi u Jisu habawan sya kana kapratei u yomat bad u yakendu bad u yai lengba kine ki e dai mata kadaw ko hanmen ko para ngidai ban sim ya kine ki jing sitom lane ki jing sha kan taj ki jing sha ban ben kijing sha kan no kijing sha kan tho baro ngidai ban sim ye ki omdai kum kita ki mau khang ki ba khanglat yanga bade phi ban nang yai lebha hanrei to ken ngin sim ye ki ba ki de ki kendon ki ba yarap yangi bat ki ba krishan yangi ki ba kentu buram yanga bade phi khamtame ki ba kentu buram ya utrai ublai jungi ngidai ban sim ye ki ha kane kurkom lada pitip ba ka e ka ba phile ka dei ka ba bha lada pitip halade marwei baro ka jing em ka ba pim ka dei kat kum ka jing hikai ka ba trai ula em ubala hikai lane ka e ka ba pila kular phile ba pim ya kata pim ya ka jing em jung phi kat kum ka mon ka jung blei ka ba lamang la bha na ka banta jung phi wala da ki wei ki wan ban kanta ya phi wala da ki wei ki wan ban keno ya pi wala da ki wei ki penram ya pi lane ki penshutom ya pi ngim dei ban sange ban nang yai le bha hanrei ngi dei ken ban nang yai le khambha su ha ka jing em ka jungi utrai kumbangi kumbangi tep habawan sakana ka pathei wan ban ai ya ka jing e ka jong blai wan ban le ya kamon jong ublei kupa badule ya kata hanrei wat kata kibreu kim sem pediang yu ha ka jing em u Jisu habau yomat ya kine ki jing e utip nang no kine ki jing sha kan tat ki wan kubang yos ngeu na gospel mentagas ngi nang no kine ki jing sha kan no kan tho ki wan ha ka jing em jong u Jisu ngi yo i ban ngi tip shai ki ba kan ta yu Jisu ki ba keno yo Jisu ki ba pharap yo Jisu baro ha ka jing em jungu ki wan omdei na jingai hanrei ki ba na jan jung uhi ki breu ki ba utep ki breu ki ba uito ki breu ki ba mau uyashong ha ka ju ka snong ki para nong sung snong jungu ki breu ki ba yadei ki ba haying hasam jungu ki breu ki ba mau le kam isnei ki breu ki ba mau uyarap habun rukom kine ki breu ki kanta yu kine ki breu ki keno ben yu kine ki breu ki pharap yu hadu ba mu wa ban sha ya ga jing sha yap ko han ben ko para deir mata ga daw manga ma phiru ni ha ban snu thu ya kane ga jing sha kane ga de ga jing sha ka ba ar ka bangilap mano ba shat kala ye phi mano ba thadrong ye phi mano ba kanta ye phi mano ba kran ben ye phi omdai ki breu ki bana jungai omdai ki breu ki ba phi phimitu an rei ki breu ki ba phi ya jan ki breu ki ba phi ya imlang salang ki breu ki ba ma phi pen pau ya kata ka jing e ki ba ma phi phiarap ha ki bun rukom
Dari mata kedau ngi haban syem ya kanai haka jeng jungi kumbang ong mene habas dang ngim dai ban syem ya ki baki dai ki kenta jangi baki penram yangi pedo jeng kerman yangi han rengin syem ya ki nakilat ba ki kentiu buram ya pi kinapan klan ya ka jeng ke jung pi yo blai bat ka jeng jung pi leng ba ki e baro kinang ai ya ka buram ka kerteng utrai ublai jung pi Ujisu abawan sakana ke pertei ngitep wan ra ke jingsuk hagi togi ying kibaya paja pra Ujisu wan banai ke jing ke jing isne ke jing Ujisu wan sakana ke pertei kumuta u Emmanuel u blei u badan rengkat bat kino ki badan kam ya bat ule ya kane upen pau ya kane wala daw sha ya kita ke jing sha kan tat ke jing sha ban ben ke jing sha kan no kata gejing syap harap bahar kom hanreng yui ujisu unang yapteng banle ya ke bau dai banle ha gejing gejing u ngiru kan ko hanman ko para ngidai banang le kham ha susu ya ke bang ngidai banle pile menin ke babha hanrei haba piyoma de kini pimdai ban kan ramdin pimdai bandu jing kerman hanrei pinang dai susu banle kham baha don gejing ong ha tin jongi mo Haba ngiyomat yakine ke jing sha kan no ke jing sha kan tho ke jing sha ban ben ngi le kam no ngi prasang ban siu ke liang da ke basniu ya ke ba ngi la yomat ke basniu ha ke jing ke jungi kane ke jing hikai ke ba ka jing tho Bakhuid ha ki por barim ko ong ke jing hikai jung ki man barim ka baniat namar ka baniat ka khmat namar ka khmat la daw breu ai pi sithap piru ai sithap ne arthap La breu kran banyi piro kran banyi arsha laisha sausha kata ka ba kane ka perthei ka hikai kata ka de ka jing hikai jong ki men barim hanrei habau jisu wan sha kane ka perthei syam hikai yangi badu khang lat yangi bangin le ya kane ka ba nilayo jing hikai jong ki men barim jongi nilap ha ka gospel jong Matius kala nong ka basan ka line ka ba live kundai kabang iu jisu ong wat siu keliang ya ka jing sneu da ka jing sneu hanrei lada weu breu wan ban aya pi shithap haka ngap jung pi pansha da ka wei lada breu wan ban kran ben yi pi wan ban sneu yi pi pan pau ka jing ka jung pi yu kata ka de ka jing hikai ka bau jisu u hikai ni haban keli ko hanmen ko para ha kanai ka step habang yomat jing sha kan tat habang yomat jing sha pan rem ngile komno ngisiu keliang dak basniu lane ngisiu keliang dak babha kum ka jing hikai ki bangelayo na ki men barem jungi lane ngibut ya ke ke bau jisu u hikai yangi lane ngibut ya ke bau jisu hikai yangi ngisiu keliang ya ke basniu da ka jing bat da ka bang ngile bha yaki ko hanmen ko para hakane kasngi ngiduai ken ai ba manga mapi ki bala pediang yo trai kumutau nong pan jungi kumutau nong suspa jungi ubal ai ngi ka jing ubal ai ngi ka jing snei ubal ai ngi kana ka jing suk token ngin pediang ya ka jing hikai ka ba u hikai ngi nadu ka danut ngin sukaliang ya ka basneu ka ba ki wei ki le hangi da ka ba baha jungi ngin sukaliang ki da ki jing duai jungi ngin sukaliang ki da ka ba nginang le kham bha su ya ka bangila le hakis ngi ki baladap bat kumjuro ngin ong nado ka donot ka jungi hage jing duai jungi man kasngi bat habangi kendo yaki ngin ong ngimap ban ngamap yapi ai botrai unang kurku ya baro ki breu ki bale ben yangi ai botrai unang kurku ya baro ki to ki breu ki bakno kan tho yangi ngiyo i ka jing shisha ha ka rin dia jungi menta kisngi arngut ki sister jungi ki bana kasang ASMI kisha kem ha ka state Chhattisgarh kidang don hapothanat hadu menta naka naka daw bamangi ni penpau ki penpau ya kata ka jing ke jungki ka jing sakri ke bahok jungki yaw trai ki le ka kam ka babha hanre ki sha kan no ki sha kan tho ki sha pharab hadu ba ki sha kem ba ki dong don hapo kathanat hadu menta Dari mata kadang ngiduai kan naga banta baro gitu gibreu ki balaben yang apa dia pi ki bakern ben yang apa dia pi ki basakan no kan tho yang ki balas new yang
ai bot trai lang ba gijing duai jungi unkur khu kerdo yang abare pi we pai we kerpange nginang yai duai nak banta kisistar gijingi ki basyakyam ki bedang dan hapo thanat ha ka jela Chhattisgarh ani ro yau Jesus Christ Thohdieng ngin phlai la ka jong ka jingej ngangej hau blai pa badan bor baro baneng bad khendau bad hau Jesus Christ khun ba maroi jungu utrai jungi yau balapo no man sem Bakhuid yau balakha na kamaria the sati yau basala bein po Pontius Pilatus la sanat na yu la ya balateb yu ya shkbayab akasngi kabala la mi pat ni kabayab Ulakiu sabneng usong sukamano blay kupa badan bor baro nang ta wan pat ban bishar ke beimit ke bayab nangay dahaw man sim Bakhuid hakabalang Catholic Bakhuid hakajing selok Bakhuid hakajing mabikipop hakajing mi pat kado bad hakajing embom chukut amen. Toduai ko para bagajing kenya junga ba jongpi kan long mapadang huna kemadu blay pa badan bor baro na kebenta kajing rabat berambat kateng kajingu kajing mento yengi bat balang bakhu jungu baro kawai ko try meu ba ai ba u Alphonsus Bakhuid un penmenta ya kine kajing maya balang ba jongki ba unterwa yala dehi hame kum gajing kenya Bakhuid tos ngausan e ban pankhuid ya gidano jongi da kading beneng jong omen sim jong me dau Chris utra jongi amen utrai dan rengkat bat pi token tu yala kidanot tonginang utrai blay jongi Dasisha kalong basong hog bat kabadai kadai ti jingi bat kajing pen em yangi haman lakapor bat kajaka ban aingu yeme kokan rat kokpa Bakhuid ko belai badan bor bat bom jikut leng bau trai jingi u Jesus Christ namar kumba hakasngi buram jong Bakhuid jong me Alphonsus Bakhuid me ai jing kemen hakabalang jong me kumtaro me pan klan yaka da kanuksa jong kajing em Bakhuid jong u me hikai yaka da ki kantin kajing lab jong u ban me ai haka kajing jingya da jong me kum kajubab ya kajing duai jong u ban namar kata rengkat bat kekenhon jong ki angel bat ki Bakhuid ngirwai kajing ruai ro ya me ban ngi penbana klem sange Why
Dasha melong Bakhuid Kotrai Katame Jong Gajing Khoi Baro Namar Katra Ngi Karpat Yame Topen Khoi Pan Kantang Yakine Gajing Trua Jongi Dak Bapa Yaman Sim Jongme Kum Kamjer Halor Jongki Bakin Kalalong Yangi Kamet Batkasnam Jong Utrai Jongi Uji Sukres Hakapor Baladi Noyo Badala Kamon Snubha Ula Padiang Ya Gajing Sha Shutom Ula Shim Yokpu Bad Kabaingu Yame Ula Kadia Yu Badulai Hala Gisandran U Ong Toshim Batobam Nakane Pibaro Namar Kane Kalong Kamet Jonga Ya Kaba NIT Na Kabanta Jong Pi Ha kaju korkom enda lalayabam ula shim yukukuri bad kabaingu biang yame ula ay hala kisendran u ong to shim batodi na kane pibaro namar kane kalong kokuri jong kasnam jonga jong gajutang batamai bad bom jukut ya kabaen penmi na kabanta jong pi bad na kabanta kibabun na kabanta gajing map ekipop tole yakane ban kan mau yanga Kajing maya jong kajing ngej Jong me kotra tada du elwa Namar kata ngi kebapan menta ya kajing yap bat kajing mi pat jung u ngi terwa hame kotra yokpo jong kajing em bat ya kukuri jong kajing pen em ngi dai ngu adam namar melanyeu yangi kibabit ban yang hakmat jong me bat ban sakri yame Dag bas ngeuret ngekarpat yame bangi ki bayo banta kamet bat kasna mukres ngilong ki ba lapan yatali kawai daw men sem Bakhuid token mau ko try ya kabalang jongme kabala priang hasatla kapertei batopen janaya ka ha ka jing e rengkat badulio ukpa Bakhuid jingi ubelbat ubishop jingi badbaro ki lengdo to kan maulem ruya ki hanmen ki para shenrang bat kan thei ki balayot ya da ka bakarmen ya ga jing mi pat badia baro ki balaklat no aga jing isnei jong me to pdiang ya ki sha ga jing shai ka khmat jong me to isnei yeng ibaro ngi karpat ya me barengkat bat kamariate soti Bakhuid kakmi jong ublei ujisa Bakhuid ukurem jongka ki apostol Bakhuid bat baro kirukhuid ki balapen snu bahaya me pateng lapateng ngilong babet banyo bantalam ha ga jing embom jukut bat bangini ro bat pandan borom ye me daw kun jung me u Jesus Christ da u lembat u badhau kan long ha me bleu kpa badan bor ha ga jing long ka wei jong men sem Bakhuid baro ka borom bat ga jing ro junom la junom amen kumbelah kum yang ngi daw nong pen em bat kumbelah kai ngi daktin blai ngi nod banong kok pa jungi ubah habneng kalong ka Bakhuid ya kerteng jong me kanwan ka hima jong me kalong ka mon jong me ha ka kendeu kumbah habneng to ayengi menca ka jungbam jungi ka bahala ka Sngi batama yangi kerengkang jungi kumbang ro ngi ma bi ke belas neu yangi badwat yalam yangi sha ka jing pensoi Henry de penlajangi na ke basneu. To penlajangi ngi kerpat ko try na ke jing sneu baro. Ha ke jing sebonjong me. To ai jing suk jing sanya ke Sngi jungi. Kenang ba da ke jing rap ke jing isnei jume ngin lai barabor na ke pop. Bangin yo jing da na ke jing jenjar baro. Kat ba ngi dengap kmelenti ya ke jing kermen Bakhuid
บาดกะจึงวันปัดจงน้องปะเนมจงอีอูเจสุคริสเมกบอร์บัดกับบุรอมจุนอมลาจุนอมกอตรายเจสุคริสเมบลองฮักอพอสตอลจงเมกะจึงสุกไงยพีกะจึงสุกจงางายพีวัดเป็ดยกิปอบจงอีฮันรอยกะจึงเงจงกะบาลังจงเมบัดฮากะจึงสบุนจงเมตัวอายกายกะจึงสุกบัดกะจึงยตลีกะเวกัดกุมกามอนจงเมมาเมอุบิมัดบัสันชาร์จุนอมลาจุนอมอาเมนกะจึงสุกุตรายกะดันบาราบอร์เรงกาดบัดพีก็งินยตรวายกะดักกะจึงสุกอีเวฮาอีเวปัดกะจึงสุกบัดพีจึงสุกบัดพีหากมีคุณลังบรอดจงเบลย์หากมีบักิดเนาะยากิปอบจงกประเทศสุกยากิโตกบลาชักขดชากจึงขวายจงอุคุณลังบรอดโกกันรัดนำชงหอกมันรุงอปอกยิงกันจงอาอันเรชองตังนักเจนกันมันเซมจงอากันสักยาฮีกันมาบัดกสนามุคริสกันรีบัดกันยลามิงีชากจึงเอ็มบอมจุกุนอาเมนChrist, Lord and Lord of Christ, Lord and Lord of Christ, command us now in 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 Christ. Command us now, Chris. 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 Command us now, Chris.
bentar ka donor ka jingi hadin bangila priang o jisu ngenang ai ka jing slungu ngenang ai ka jing ro na ka bentar ka ne ka jing ek ka bakrau ka baw la le ha ka jing em jingi ka jing don rangkat ka jing jisu bat ngi kanang pan khlanya ngi banang le bha ka jing em ka jingi kanang ai bo ngi bangila banang ye ek mar ka liang kham tam e banang siu ka liang ya ka basniu da ka babha ha ka jing em jingi da ka bangi ai duai na ka banta gitu ki ban ben jingi na ka banta gitu ki bakran ben jingi na ka banta gitu ki bro ki bakan ta jingi nginang ye duai na ka banta jung ki khmat jung trai ai balang ba ka jing duai ka jung a ka jung phi lang ba ka jing e ka jung a ka jung phi ai balang ba ki kam babha ki bangi le ha khmat jung ki na ka banta jungi kapan kala ka ba mod ki ban mo ki kanang yo kita ka jing e ka jing kurku ha ka jing em da ka we ka so jong ka jing et ber ka jing kerman ni duai ya ka ne ka jing duai Jubilee jong snam arajar arpusan kok pau ba ha beneng to ai ba ka jing et ba mela ai hangi hau kun jong me Jesus Christ wa han men jungi bat ka thli ding jong ka jing et bon kan kelang hagi dano jungi daumen sembakoj kan kersiu biang hangi ya ke jingkerman bala kerku na ke banta ke jingwan kahima jungme rai baga jungi e jungme kan penkeladur yangi sakinong lor lengka bom ju song taj ban bet ke sembai jong ke gospel rai bagi to ke sembai kit penkeladur na sapok ke jaj penriu pada ke pertai mariang barok away haga jingkme elenti bati kenaya ke beneng batma bat ka prathe batmai banda ki bo jong baman la weng no kaburom jong me kan tan shan jungam tai ba ga jing e jong ga Jubilee kan kersu biang hangi ki program jong ga jing kermen ya ga jing angdut ya ki tia jing kan sel happening ai ba ga ta ga ju ga jing e kan pan sa priang ya ga jing ba ga jing suk jong nong suspa jungi asatla ka prathe Sampai kau beli jungi, bala kerku junam, kan long keberam, kan jungi ra junam, amen. Kau pa jungi, kan wan kai ma jungi, kan long kamon jungi, hak hendau kembah habeneng, doa yang menta ke jungbam jungi, ke bahala ke sini, batama yang kerengkang jungi, kumbang rogi ma ke belas new yangi, adwa dia lam yangi, syaga jung penshoy, henry depan lai yangi na ke bas new, amen. Kublai ko Maria kabadab de kecungai utrai dan bat pa bala kerku ya pa na pedeng kentei bala kerku yo sok ko chong pa Jesu ko Maria bakhuid yokni chong blai tu duai na kabanta jingi kanong pop menta pada kapor kecungi amen kaburam hau pa badau kun badau men sim bakhuid kumba kalalong kumba menengkong kumcu menta barbarabo jinom la jinom amen Tong in yaduai. Koblei me balai hangi ya Alphonsus Bakhuid. Ba unlong usakri bala banshania. Bat unong penbena ya kane gajing maya bakrau. Tu ai bakirunge jungme kin pediang bonsen yaka badak ba pediang yaka kin yaro yame klem sange. Dau Chris utrai jungi. Utrai don rengkat bat pi. Ublay badan borbaro unkur kuya pi. Ukpa badukun badaman sem bakhuid. Amen. Tolisuk it basyukri utrai daga jingi it jung pi mar kaliang. Is ngangu ya ublay. Ispa satu.